Ka Bible ka ong ayu syapang ka jingklim. Balay ka jingklim ka long ka pom. Ki hukum ublay ki khang ya ka jingle klim. Exodus arpo dukot bakat saw ka ong men klim. Ublay ulathaw ya ka jing syongka ha ka basdang. Matthias kat khandai dukot basaw hadu hendriu. Ula juba bat ula ong haki. Hato pim shimla puli ba uta ubalathaw ya ki ha ka basdang. Ula thau yaki shinrang bat kentei bat ula ong namar kani kadaw ubriu un I no yala ukpa bat yala ka kemi bat unya so bat la ka jong ka tengah bat kita arngut kinlong ka wei ka do kumtati kimlong shu arngut henrei ka wei ka do namar kata yake ei ka ba ublei ula penya so lang wat ai ba ubriu un penya khlat ban I no yala kalok ni ulok na kabenta uwei pat ubriu kala ban long kabadai kat kum ka an henrei kalong ka jingklim hakmat ublei Matthias kat khandai dukot ba khandai nga ong happy ba uno ba pelat no yala ka tengah lemda dei na kadaw ka ba klim bat usyong kurim ya ka wei pat uklim bat uno uba syong kurim ya kata kabala penya khlat uklim Kei ka jingklim kat kum ka Bible. Kam dei tang kamen Henry kala banja ha ka jingmut jing perkhat jongpi. Lingba ka internet ki khot khubor ki film ne ki brio. Matthias san de khot ba arpunyo hadu arpupra. Pilayo sngo balaong wat klim. Henry nga ong happy. Ba uno ba pet ya ka kentei da ka ba kwa brai ula le klim lupa bat ka ha ka do no jong u. Kisipau hukum ki khangru ya ka jingkwa brai da ka baong. Wat kwa brai ya ka tengah jong upara marjan jong me. Ka jingklim ka sedang na ka do nut shwa bakan kelalong ka bakan jamen. Matthias khatsan de khat bakat khandai. Namar na ka do nut kimi ki jing perkhat basnio. Ki jing peniap brio, ki jing le klim, ki jing le auria, ki jing tu, ki jing pla lam ler. Bat kijing kren ben. Kajingnya syong kurim kalong kabakentang. Hebrew khat lai de khat basam. To ai ba kajing syong kurim kan long kabadon buram habaro. Bat to ai ba kajing tia syong kurim kan long kabaklem pentingit. Naba ublei un bishar ya kibale auria bat kibaklim. Proverb Henriu dukhat ba arpu pra bat arpu khandai. Hatu uno ula ban ya halor kirnga barhem. Bat ban ing nyelaki kejat. Kumtati ubalet syaka tengah upara marjan jong u. Jar ubakta yaka on nyau khut ya u. Kei kajing maham baka Bible ka ai syapang kajing klim. Ka Bible ka ong uno ubale klim bat ka kentei uduna ka jing sngotu ubale kumta upenjot yala ka jong ka mensim ki jing mensaw bat ka jing ja buram unyo bat ya ka jing sha le ben jong u onom pendam shu proverb nriu dukhat balai puar bat lai pulai kumno ngila bat kyar na ka jing klim wat kwa ya ke ei ka ba phimdon ublei ulong ubayai ne ha ki jingdon kam jongpi to ai baka jinglong jongpi kan long klem ka jingkwa brai to sngo hun da ki ei ki ba phidon namar mauhi ulaong ngan I no ayapi lani kentat yapi ka jingklim kalong ka pop ka basir khei henre kadang don ka jingmap lingba u jisu iwei korin nriu dukhat bapra dukhat wei penban mapihi pia le bamdei iwei pat bat yalute iwei pat wat yalaki jong ki para bangin sisa pitip baki bamman kin yo kenti ya kahima uplei to wat syukor yalade ki brio ki ba auria lani ki ba mani ki blei thau lani ki ba klim lani ki ba le khla para senrang lani ki ba tu lani ki bakwa lalot lani ki babu aj lani ki bakren that rong ya ki wei lani ki nong tu on don uno nakini
uban yo kenti ya kahima ublay don na phi ki bala julong komta henrei lapen khuat ya phi nakapop lapen kentang ya phi sha ublay lapen kesan ya phi bat ublay da u Jisu Kris uba utrai bat da umen siem ublay jongi buon ki keli lada kalok jonga ne ulok jonga ki hap haka jingklim bat pan map hato ngadei ban map yaki ka Bible ko ong hau Yohanes pra dukhat pasipau hadukhat we haba u Jisu ula yeng jot bat shem la yo I yanoru henrei tang ya ka kenthei ula ong ya ka ko kenthei shano kita ki nong mudui jong phi hato don ba penrem ya phi kala ong don ko trai u Jisu ula ong haka ngaru ngam penrem ya phi let bat wat le pop shu persangkat bala ban pendep yaki jingkular songkurim jongpi iwei korin nyo dukhat basipau hadukhat wei bat ka bakhat ndriyo ka ong yaki brio ki bala songkurim ngadon ka hukum ka jonga hendrei ka jong utrai ka tenga kam dei ban I no yala utenga hendrei lada ka le komta ka dei ban song khen rau no lani ka dei ban ya suk pat la utenga bat utenga dei ban pelat no yala ka tenga kumno phin la ban sngo tikna ku phi ka tanga ka balong ka banget ba phin la ban pin im yala utanga lani kumno phin sngo tikna ku phi utanga u balong u banget ba phin la ban pin im yala ka tanga ngakwa ban ong ye phi wat langi im kata ka jing im ka badap da ka jing auria ka badap da ka jing sneo ka jing le sngo bha par thai ne ha ka baklim ublay ukhat ye phi bat ukloi ban map ye phi lada phi wan phai se u daka do nut ka bakala bamut